Unoy sai ain bapau nam ke jelau ba VGK Kynta uloong ba borabor ginu ki ain ki kanun ki dei ban khmat man phai shadien kani ke jingkran ba Kynta kalong halor ka roster system bala penmi de sarkar jela lengba ka office memorandum ha ka shipho trik jumang arjar puar ha ka bai dei bat ka ba thungkam thungjam ya ki jaiben ru lom ka jela uloong bakalong ke ka ba omsongola mudur banadu baka reservation policy kala treikam ha ka jela nadu snam se jakandai spa anyo puar onnom la ban nyoshu yaki kam ki bala dep thung ha ki tna treikam ba per Loyo iru baka HYC kaba layalam lenti dau Robert John Kharjaren ha kaba lalik bandawa nak sarkar ba kidai banwara ka jingpen kala yakni ka office memorandum kawala penmi ka sarkar ha ka shipho tarik upanai me arpoar te ngaso ya ha bahaya yakni ka jingdawa jong ka HYC nomor kali ka jingdawa kawalong correct haka hangai sibedi ngaso bakalong correct bat ka sarkar hi kala bakla haba ka penmi yakni ka office memorandum haka spotri nai me for ka bang bakan country kam nadu ka basdang jong ka reservation policy te finapet yakni ka reservation policy hi la country kam nadu ka khanar tarik bunai January 1972 katkum ka jing pen khamti naka Constitution of India pinapuli yakni ka article 16 sub article 4 lani clause 4 pinshamba article 16 ka equality of opportunity in matters of public employment te kani ka jingte kabadan hakani ka article 16 ka equality of opportunity in matters of public employment ka constitution kala ai ita jing jensur vipuli kani ka clause 4 gong nothing in this article shall prevent the state from making any provisions for the reservation of appointments or posts in favor of any backward class of citizens which in the opinion of the state is not adequately represented in the services under the state te halor kani ka jing pen khamti ka constitution ka state government hato ka por ka onra ekani ka policy how 1972 ba pina puli pat ekani ka policy ka pani ba kandon kata ka 40 reservation namanta ki khasi ba jantias nangta pat 100% kandai namanta ki garo te nangta 30 pat 100% kandai namanta ki shul in favor of any other shul tribes of the autonomous district of Assam now within Meghalaya and the scheduled castes of Assam. Te nang tapat pini but 15% kade unreserved category. Te katkum kani ka reservation policy da fila puli punya ha. Pinsyam hakani ka para 2 jong kani ka reservation policy kaung kumno. Ki paiba ki ban sutho ba kani ka policy kaung ba if sufficient number of suitable candidates for filling up the reserved vacancies is not available from the respective classes in any particular year, then such vacancies will be available to others. Kamut ba kanu ka particular period. Hakanu ka department haba kiyai katkum ka kata ka roster system. Te lara ka pinsyam balada kadon 40% kidon ki khasi jantia but the next 40% nasi kimdon ki garo katkum kani ka policy kong ba kani ka reservation kalong available for others kabamun kala balong 10% reservation ru tangi ki khasi jantia te henry ki ka bang ko aban batai susu ka ong ba but the deficiency in the number of scheduled tribe and scheduled castes will be carried forward to the next recruitment year and make good in the recruitment of that year. Hangin an puli biang so si sir nang baki paiba kan sotho kan katkum kani ka reservation policy haga para 2 pini if sufficient number of suitable candidates for filling up the reserved vacancies is not available from that respective classes in any particular year, then such vacancies will be available to others. Nakai pisu tu kamut ba dalam dan menu-menu nak kasih jantian na gagaru community na itu ki ada reserve classes kamut kiwe ki badan ha tu kapor
kila ban fill up maki kamdan kata ka jingkhang kani policy ka shai kadar hangta handai lar ki don be kita ki percentage of reserve classes ni khasi jantian ni garo ni any other classes kamur kin haba ya bet kat kum kani ka policy tipina pechu show but kani ka policy ka ongkum no but the deficiency in the number of scheduled tribes and scheduled castes will be carried forward to the next recruitment year and make good in the recruitment of that year. Kamut lara kadon kanunu ka mamla ban fill up iki post kat kum kani ka recruitment policy lani ka reservation policy ke fill up ban carry to the next year of that year, provided the reservation on the account of the deficiency shall not be carried forward for more than 1 year. Kamut kani ka hadin system collapse. Kalau clear kata kanu ka recruitment hi collapse hadin system dalam laban fill up within that particular year. After the expiry of the second year, these reservations shall be treated as lapse. Kani kalau very clear bah kani ka policy jong 1972 kidan ki ba khonyo ya kani ka policy namar kadon kata ka disparity naka on account of population ndai wala kata ro ke ka bang akwa ban penpau hani kalong ba on the second year la damla ban fill up it ki post ne collapse no ndai ke ka ba ketik ya ka jumut ka jumpa khat ka jangaru but president jong ka HYC like kendo yang ana ka port but uladon kata ka jing tendro yang ba ngi haban perkhat sa namanta ka jai ban reu ke bangi dei ban le ke ka idea ka ba fidan man ai Shushu apor bingi discuss ni poi ban ya puli ya kani ka office memorandum ka bapmi ka sarkar Meghalaya ha ka shpotrik upanai me arpoar but ya kani ka memorandum lami hadin ka kawai ka case ka badan po high court Zanera R Marak versus state of Meghalaya ka kala dan kata kajing kendit lani kajing long bayu terong pusing ba hadin what hadin san post name bang yo ka statehood ngim don kata ka roster policy ka roster ngim don namar ba ka roster hi reservation roster nei kalong ke ka badon kam ba hakano ka department ka ba kidon kanu katu kan ni kliki case phinya ikat kum katu ka roster kala dei bandan kani ka roster na do 1952 onwards kadan ka jin ko jong ka sarkar na ka por kiwi sarkaru kadan ka jing Atiar bat kadan kata ka jing kwa ban ke ba bakla ai kan bakla be kan ya kat ka jing bakla ne kata ka point kalong very serious hi bat kalong ka jing sisa ba baro isi kata kala judan kata ka recruitment ka bolong no Shillong ka jai ban rejongi kam dei ban arti nani ban perkhat da kumoi ba ke bang nga banta kalong bakla ngong ya phi kala ka tarajur hi nado 1952 hado arpoar ka tarajur kano Shillong kala bon be kata ka percentage jo ki khasi jantia kumban nyo ar percent hendai kadan ke interview mun sha bala kren ho PCN kabang ong mga kalong ke ka ba mensau bhai kani ka subject reservation policy but kino kinomi khmat lani ki paiba ki bam sutho bhai kani ka subject kimdei banchu linear hapo social media ke ka bang apan pa mga ru bro nadu 1972 hadu arpoar kaladon kata jing no Shillong ka tarajur bat benta la da phiko ban penbek ban penbiang ya ta tarajur kalong ke ka ba mensau kabam la long sisen ba tarajur kala no Shillong kala no ngidi ban klet no ya ka pass ka baladep ngidi ban klet no andeng imde ban kle ke ka baladep ke ba ngidi ban perkhat ka long ba nang ni shakman kani ka habanga puli ya kani ka office memorandum ka bala penmi ka sarkar Meghalaya kalong bang iyo long bayu trong pesai namar ba kani ka jingwan ra kani ka office memorandum lawan ra kanang hakata kadur ba ka tarjur mentakan na ya keren chu ta ka jing no Shillong sa ka jai bandu jongi ka tarjur mentakan chuno
Shipo at post name, na lai post name, na sa post name ngimtip. Kala balong hadin san post name, kata tarajur kala balong biang. Pinapuli kani ka office memorandum. Ya kay kabala duna na do 1972 hadu kini gisngi. Mentan pendap ya kata takalong kabam lalong kan. Borabor kinu ki ain ki kanun ki treikam prospectively. What ka Supreme Court ru? Kala juang na kapor sa kapor ba kinu ki kanun ki orders ne ki ain ki kanun berkat kilong prospective kamla manong retrospective ke bala bakla la bakla take a point kalong ba pinapuli ya kani ka office memorandum ba penmi ka sarkar Meghalaya pinapai ha kani ka paragraph 8D kabaong ba initial preparation of reservation roster. Ting yakni ka office memorandum ngalayo kamslam na po High Court of Meghalaya ngala apply certified copy. But yakni ka roster ro ngala apply certified copy. Lara fia snowdon.com ngala man IF ro. Ting try po open domain kalong available kani ka roster. If na puli yakni ka benta ka ba ngi khonyo kalay ka clause para 8 clause D 1. In order to prepare the reservation roster, names of all the candidates holding the posts as on the date of the notification of this office memorandum, starting with the earliest appointee. Since the time the reservation policy came into effect, kani ka policy kani ka office memorandum kani ka thamula ba pinapuli nang ni fin so ba nadu ba ka take effect kamu nadu 1972 ba ka take effect nadu ta kapor fin yo itaki ayu fin kenyi taki ki numbers of recruitments ha ke different departments kalong ke ka bam sola modur nga ngong ba laon ra kani ka policy ha kapor ka biang ba ka tarjur kan ne Shillong jong ka state jongi segi benta ngatai ka ki paiba ki sotho kata benta ka kani ka office memorandum ka yarab ban penno yau tarajur hadu madan ka tarajur benta ngong ipi ka tiko do madan ban lanu kan wan kiu tang try kan rat ban tep le se kan simpor sapo san postem baka tarajur baka wan biang ka level baka di ban one tinga ngong ipi baka ni ka policy akani ka office memorandum ka ong ba ngidai ka kabadai ban take effect nadu kapor pasdang ka reservation policy 1972 nga so kadai kai ka babakla but ngala ai ka jingmod ru yo president jong HYC ba pidai ban tendro yakani ka kam syaka sarkar Meghalaya but ngidon law minister ba tip hai ki ain ki kanun ikong amparin ding do ngalong yekendo but place yakani ka problem ha ka made ka jongi but lada imsu tho lase ka de ka don kanunu ka bor ban shadien ka ba lase ka ba khangla di ban so tho ting ke ka bang akwa banong kalong ba ngasungu ya ka HYC bakala simkhia yakani ka kam hanrei tang kawai ka advice ka bang kwa ban ai ya ki paiba kani ka por namar kaladon kata ka taunting mangla skap itu ki debate but ki jingtho apo ki Shillong Times e borokhan ka bang ba lada fimlong happy ya kani ka office memorandum go to the courts go to High Court te kani fin so tho kalong ba taunting the yangi bangin lech po High Court ani Supreme Court ngawang ya pi what have hakani ka boy jongno banong bangin lech po court hakani ka por ngawang ya pi ba ngi day ban dawa bet na kapor sa kapor but lesing ngi day ban lech po madan ru ka jai ban rio baro khai ki ban wan chakaman namar kani ka kta ka lawe jo ki khon ki khti ki jongi lesi ki numi okam shu larang ya ka kum kani ka roster policy ka ba ka penmi ka sarkar Meghalaya ya ka roster kani kabag isna ka sarkar Meghalaya dang penmi dang menta arpo hadin bami ka to ka case po High Court menta pin treikam kani ka roster na do 1972 ngawang ye phi ka bamla long the le ro but
nga ai ka suggestion ni ki sang balang khamtam ek HYC ba lada ka sarkar kam sngap ya kani ka jingdawa ka jong pi nga kaladai ka por pangin haban ya one support surak there must be agitation nga hakani ka por ngam ko aban wanra kanu ka jing yele ka ban wanra ka jing snam there must be peaceful agitation ki paiba hi ki di ban mi sakman nasi kala bandon ka jing ya paiba na ka por but ni dai ban dawa bai kanne ka office memorandum arpo dai ban penyap I benta I bakta ya ka jai ban riu ka jungi kawang bang ni dai ban ken na 1972 ya kani ka office memorandum ni accept to handai ka dai ban long prospectively nang ni sakmat kan kani te kalong thik kumba kai ka ba firalit sabar hapo komot long ba hapik biang ka jabo jaban ban lei biang stu support septic tang ka bom la long re ni ha ban ya nang ni sakmat kani ka office memorandum ka bolong tricky ba kabang ba kan treikam kan kin haban ken na 1972 but na pi police show kani ka office memorandum hai benta badai jong ka clause F kabadai at the district level or subdivisional level pina puli bhai ni benta ki kwa pai ba ki ban puli kani ka office memorandum arpo pinsiam ba kong ba lada hakanu ka district kamu district level kidan bay tang kijay bandriu garo kum sipo garo kila bandai tang ki garo sudah takamut 100% reservation yaki proper person te lada shani sipo ki district ba fair jo po rikasi jantia lad ka ongkum jo ba lada kimdan ki we ki jay bandriu na ka jay bandriu khasi lani jay bandriu garo ngino mi khain khasi mo ngino mi khasi jantia ka long 4% te lara hapo jantia hills kanunu ka district hakanunu benta jo ka district kadon ka vacancy hantu pinapuli gini ka ong ba 80 kan long ba 80% reservation 100% ndri ka bamla long kata namar haka parthai start hi manta phi haban play lat yo jongki ban apply ki post ki balong thili hakanu ka district hapo Meghalaya kani ka district wise reservation ru kabi thamula namar lada kadon kinu ki post ki balong thili hapo East Janta Hills ni hapo West Janta Hills pila banang baki jai bendrio na ki we benta jong ka state ki nomwan ban apply to ki post namar himla len ba ki we jai bendrio ya ka ktien ka thele ka chungi kila nang wat ki da kharu ki teb bhai ka contain ka chungi khasi ban khasi kren jantia ki expert bha manta ki kham expert man ki we ki jai bendrio ki ale bai ban nang bai ka ktien ka thele bro te ka point ka long ba hai ni por nga sukwa ban pani ya ki pai ba ban puli hafi ba usnam 1995 ka Supreme Court haka case haka wai pa ka case ka ongkum ni ka ong ba reservation ka badai ki SC ST and backward classes roster indicating reserve points required by government instructions to be implemented in the form of running account kadai ban long running account ndi ban pay ka backlog from year to year kamu nang ni sa kamat from year to year duration of operation of such rosters help operative only till all the roster points in the cadre are filled and the quota prescribed by the instruction is achieved and not thereafter Manta suppose kidan ki post ki ba light kuma supposedly lada ka don apa itu ki post ki ba mla ban fill up within hani kalong ba within this current year kadai bandan taga fill up te kat kum kani ka policy jogi kalong kadai ban labs no here then arsenal lada fill up ita ki post then they show ka Supreme Court kum no ba subsequent vacancies have to be
from the categories to which the posts belong in the roster. Albeit, in case of non-availability of a reserve candidate at the roster point, that point can be carried forward. Decision directed to operate prospectively. Kabamut nangne shakmat. Tik ngasuya hab ya kajing ong jong ukli jong ka HYC. Hakabau ang ba kanik policy jong 1972. Kamdai ka something born out of a statute. Lara kadan kanu ka ain ka kanun ka bapas ka parliament lani ka state legislature. Te pinsyam ba hakto ka jait ain. Kala bandon ba la ban issue ki notification ki ban apply retrospectively kamun shadien. Te kandai kani ka reservation policy of 1972 kamdai ka statute. Ngasuya habat ka jing on jong president jong HYC. It's not a statute. Kadai tang ka policy. Te sisen ba kadai ka policy kumno pila ban treikam ni ka office memorandum bawang baka pinaban count na do 1972. Te susu hakani ka judgment haka banta ka ba haka bakado jong kani ka judgment 1975 nasuko aban penpau hang ni kalong ba. We therefore find considerable force in the second point raised by the Learned Counsel for the petitioners. We, however, direct that the interpretation given by us to the working of the roster and our findings on this point shall be operative prospectively. Kaya ba ka Supreme Court ka ang ba ka roster hi kaya ban lang prospectively, not retrospectively. Kani kajing patha jang ka sarkar Meghalaya lumba kani ka office memorandum yaki department baper ban wat ban keng nadu 1972 manu bala rungkam kalong ke bakla bat ka reka kam shutia lesi shwa ka election kani kala yarap bat kala treikam te hendrei menta ka jai bandu jongi gari bat kandet ngidon ki legislators menta ki bat tebet bar hakani ke assembly ngai ki don ki legislators ki ba pen do thia shisha sarkar ngasoya ha bat ngasutanan bat lesi kato ka jingkan tho jong menteri rangba ba khili no sayang bisar kalong ka jingkan tho kalong ba tang ban taunting kalong ba ton yangi ka jai ban reu ngong ba da lele ru imdei ban tur saki yeng bisar hakani ka por namar kala ban long ke ba ban saw lesi kala ban wan ka jingkala ka ba kham snew shaba palan te ta ka daw ka advice ka jong ahi menta kalong ba ban lech saki yeng shari sa yeng le yeng saw kadi ban long ka last resort final option naram dan lat su ko mai kadi ka final option lesing in haban lech support Supreme Court lani support High Court te andre hakani ka por hi ngong ba we must go to the streets and shout and demand that we want that this office memorandum be corrected kata de ka kajingkren ka jonga mandakasi ban hai ni por nga shukwa ban kadoru khandian ba ka sarkar India haka kala penmi ya ka office memorandum haba ka provide 10% yaki economically weaker section of the society 10% reservation in central posts ki post ki bari central government ki shukwa ban kadoru khandian hangni kani ka policy jong ka central government jong ka center kong ba hani ka point number 6.3 where in any recruitment year any vacancy earmarked for EWS economically weaker section cannot be filled up due to non-availability of suitable candidate belonging to EWS. Such vacancies for that particular recruitment year shall not be carried forward to the next recruitment year as backlog. Ngang so bakani ka kelade bandan kata ka jingdawaru man penbek niat ini policy jong 1972 but ban bode ni kani ka primi ka sarkar India hau 8000 khat khanda kabong ba lara kadan
Ladang mla ban fill up ek ki post na ki reserved categories. Kanum dei ban carry forward to the next recruitment year. Ngasu ya hab ya kani. Ke kalau don lu ka jing amen ya ka benta jong ka article 15 but 16 kadan kani ka notification gazette notification jong sarkar India yasi nganum puli ni kapor ngasu kwa ban ong ba ka keladai ya ka sarkar Meghalaya man penbek ya kani ka office memorandum but ni su tho mano ba hikai bat batai dan penmi kani ka office memorandum namar apa state jagi hi ki muktiar kimde ki try muluk lara ki paiba ki ko ban tip ki nuwa jing tip tang nang te na po high court ki la suto ba ki muktiar ki ba hikai school ya ka sarkar kimde ki try muluk te lese kala bandan kata ka jing sao ha ka ban wan hadien habot nilayo ki advocate general ki ba bon kum ki ba lon marbanyang ni sutana ka por jui iba GS masar ngi mdeban flat iru bam ko ay duar blay ngira don ki advocate general ko iba KS kinjing ru te ha por ba ki long advocate general kini ki rangba khasi jungi kaya ibet ba ka state jungi kadan be kata ka jing sko ka jing sko don min sim te menta ni ngira do min sim shisha ngam kren ko mu lawyer ngakren ko uwe ne ki rangba na po ka ri khasi jantia kani ka office memorandum te kadi ka jingtmu ka ban chu dung tari be na den ye ya ki jai bandi jongi ye ki lawe ki khon ki khti ki jongi kani ka reservation policy ba mi 1972 kadi tang ka policy ten read the source of power ban mi ye kani ka policy kadi ko mangala ong mane clause 4 jong ka article 16 Hantu kalau ada kata jing penjensur mengila ban wanra ya kani policy ban reserve kanu percentage bagi kwa te kani ka office memorandum ru kadai hi ka executive powers jong ka state kala ban wanra ya kani office memorandum handai ka kom treikam kani ka office memorandum kalong ban treikam ya ka reservation roster kumno bari ban treikam ka reservation roster te larangi ya kat kum ni ka office memorandum te kala poi ka jinge ka bakhrao bhai ka lawei jongki khon khiti ka jinge kinum yo kam da le sho kan simpor suppose an post nem yo kam te lase nangni sakmar hi ngi habya banyami rangba banya pane kani hanrai sa sise nga kwa ban maham yaki paiba ba sobha wat muslia ya kani ka kam ban let se po ing bisar ing sari yo ka wanda ka jingmen saw namar ki katu kani iwei argon phim represent ya kaja brio bro kawe te shwaba fi kwa shwaban let chapo yang shari lani saying bisar supreme court lani high court sobha ban yo kata ka jingmanjur jong ubabon ubalang kadai bandon kata ka kenja referendum apo ri khasi jantia kaba sha ya kanu ka seng manong let chakmar matam don la chu hendrei kalat kalindi kadon naringi don kam ngiri ban start ki agitation nga kwa ban request ka khasi students union ka bangla jordan menta menshwa kumu finance katri ba sobha phiru wanno sakman na ya tho yiki seng one day sakman work as a team namar ka jabindri hi kadon kam fi claim ki NGOs ki belong ki penyor jong jai bandeu khasi jantia kidi ban mi sakman ni ban ngi don kam hi ki hande ban chuliniar klumar ban chule politics kam ya ha te kani ka kam bakale ka HRC kam de ka kam bale politics kani ka kam hi ka kam yap kam im ka ba songo yaki baki lasdang ban bat kila pran inti